Dangshen ki angut ki member jong ka parlimen ki badai na ka parti jong ki orthodox Jewish ya ki balatip kerteng kum Moshe Gavni bad u Yakov Asher kilawan ra betarwa hapo ka parlimen jong kari Israel bentarwa bat ban penterikam ya ka anti conversion bill ka bakhang persya ya kino ki jaj niam ban penkala niam ya ki jiw kene ka bill ka khang persya ya ki Hindu ki Muslim bat ya ki Kristan ba kimbet panyalap penkelaniam ya ki jiu hapo kari Israel bat ada jia ba kilap yano ne mano ki bayale persya ya kane on pensitom da ka baset along Henry u Prime Minister jong kari Israel pan umnot ban keren persya ya kane namar kane ka anti conversion bill kan penja buram bat penklemran ya kari Israel hibro kawai ladakin pentrai kam ya ka kin sasya kano bakim ailat luot ya ki brio jong ki ban buot ya ka jingen ka bakat kum ka jingjiet jong kinong shnong sa ka wai pat ka ba penlong ya unetan Yehu ubadai u Prime Minister jong kari Israel ban kentat ya kane ka bel kadaw kalong baki pat Kristan jong ki evangelical group na Amerika kidai kinong Kersyan ki barat ba jong kari Israel lakalong leng baki pisa ne leng baki kam na kata kadaw la kentaj ban yatai nia ne ban yakren syapang kene hapo ka parlimen kene ka jing persyang ban pentrai kam ya kene ka bil kamdai ka badang thamai Henry ka dai ka bil ka balawan ra na du usnam shihjar khandai spa khandai terter Henry ki member jong ka parlimen ki buat persya ya ka hadu menta kari Israel wat ada kadai keri kabala jiet da ublay kimpat jupen dan kampat ya kan niam jiu ban long ka atiar kaban penjob election yaki wat ada kidon ki khubor sapriang stat haki social media bagi Kristan kin omla syu banyelap gospel hapo kari Israel penban kini baro kidai tangki khubor hamsaya Henry ngimla pat ban batai ya ka kalashay kabanjia lada ublay ukwa pan pensted ya kapor baka akher kasngi kan poi no kloy lese un pen ya ka do nuot kinong sensyar ban sensyar don bor bat ban le ya ka ka baka mensiam jengki ka kwa ban le מענה לשני הצרכים הבסיסיים הללו. כדי למנוע קרע בעם, כל צד חייב להתייחס ברצינות לטענות ולחששות של הצד השני. ואני מבקש לעשות זאת עכשיו. תומכי הרפורמה מתקוממים על כך שהאיזון בין הרשויות בישראל הופר במשך עשרות השנים האחרונות.